Haka step jong ka pratarik unaitung arhaja arbusau ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGGP kalahyar sigi benta polo ban kenra trading license but labor license shadu dem senyong terter but Mario yo jing tip kibor badai pet naga Shillong Municipal Board SMB lambat kibor Police Enforcement Wing ka Khasi Hills Autonomous District Council ru kilabe lang nadien. Namar ki benta ka pulo kadai haga jingpet ka SMB kumta kibor Police ka Enforcement Wing ki HADC kila ap sigi benta ka dem senyong. Hakani ke jingkenra lalap babon ki bar jala kim don ki tegi kot kisla padon ki bampat pentamai ki trading license. Nakal yang ba kraw ku par nong si Chief Organizing Secretary ka FKGGP ulapen sngau ba ka Municipal Board ka Dayban petangi ka jing talasi ya ki nong syong dukan bad ya ki nong tray kumjo ba ki Dayban penbiang ya ki kot kisla haba ki bu ya ki dukan. Bisa ada restriction yang ini. Ini restriction yang nak lebih. Kami di kalbuan nak sampar kan. Ni kami permit. Ni em kadang that's why they register with labor. Tadi nasa safety and security juga. Ni di na labor department ni hapit ke bahag kami jengki nang belang. Hindi pangawin district jeki. Pasulong nak bagi haban register bagi ni. Tadi pangi yok. Thank you. Bindakam dokumen si put kuki pak ni. Ini bawa nak register. Kidan kam dan kam ka ID jengki. Item epic lah ni ka ada. And from there dan kerja em kani trading license kani bagi register kani nung bala amli ka business ya sini itu kata lo kamu ada wan kinong pala baru register boleh boleh mut kain kan kila apply register register deh tambah kali banyak belum diganti at least kikilong kini ila check lupa ya ki Joseph Man yang department fair lawan ban dan rekat lang kani ski na ka Shillong Municipal Board ada ka KHDC na ka Labor Department berkumjut of Food and Safety but ni ba kani ka jingkra ka ya ka trading license ba ka labor license kani ski ni bun ba ni lap ba bun ba ki dukan kani ka than ni ba ki don ki dukan ki bamdon ni ka trading license ba kumjut bun ba ki dukan ki ba kham renew ya ka trading license la kumba sisnam ni arsnam ai bat habai dai bat kani ningkong asumang kwa ban pensyai sapi ba ngindal pek haba yakini kedukan ko aban ai ka message ba dengan page swa haba pi apply ya trading license ba ban pediang ya kedukan ki jongki ba itu ka rules and regulation kala thok sai ba dei ban apply ya ka trading license na ka municipal board ba kumju swa ba pin apply ya ka trading license kidai ban board kat kumi kendon ka bala board ka municipal ni ba ngaso ban kentu ki municipal ru ba kadai ban simkhya nakapor baki day ban check amba nakaseng ngiru ni haban mi nakapor ada ka department hi isim kya ban check ya tadin license bat kumju ka labor license tin nakaliang kaseng ru ngiru ni kloy ban mi khmat kat bat ki nomor ngi ba kani ka jing ba renew ya ki license na jong ki dukan ba fair ba don kani ka than i ba ka don ka jing do nom ya ka jelahi bat kumju department hi di kumta nakaliang kaseng ikentu ba kidi bat simkya nakaliang ka municipal ba kidi ban simkya ban check ya ka trading license nomor ngi kat kum gitu ki rules ba tang hadu lifeway trading match ka trading license ka long valid tang sistem bat hadin ka lifeway trading you ki dukan kala dai ban renew ya ki license ki jongki nomor kat kum ka an ka rules jong ka municipal ngi ba hadin news ngi ka ban issue ka notice sa ki dukan ni gitu ki ban wan ber renew ya ki license ki jongki tina kalian jongi ngi ba ngi yo jute pabun ki dukan ki bam renew ki license ni ski ba kulong ngi ba mi khmat ban wan ban check ikini ka trading license ba kumju ki labor license ini dukan takada kum na kalian ki department ka di ban wat sai nomor ngi ibun ba asa ki dei kilong ta begini benami bade na hade lor kini kanong rem ba na kalian ka jongi ni pan lada ya ki dade ki ba shong kasir ni pan ka business license ka bade na municipal board di jisyarat kum ka Meghalaya Identification Registration of Migrant Workmen Act Arjar Arpo hakatu ka act ru kala kran sai ba kinu ki contractor na ki establishment la ni kinu dukan ada ki bu ya ki nong bala ada ki barjala ki de ban kadi kamram ke jongki bakin register ya ki nong bala ki jongki ha katu ka aga labor department nakaliang kaseng sa sim ka senjam bang li kinu CEO bat kunju ya ki licensing officer jong ka municipal board bat ngin pani ki list jong tu dukan nomor maki la sim ni kerteng jong tu dukan ba si nakaliang seng la check sa kay sa khmat
Dari kini pas kam sekemat pak kila ekang nak bat nila nak kaliang di licensing officer jong kam municipal board la sim kerteng mai sim kalias bat nak kaliang seng nyai bud din nak kini kam. License officer ke KHEDC ubari pet ya ke East Khasi Hills District uba refreshal Shabong ula pentip baka jinglet Kendra trading license bar jela katrat enforcement wing ke council kadai kat kum ke jing betha na ki bor bahalor baka don ke jing Kendra trading license ki seng balang kum ta lapha ya ke enforcement ke council bikin don lang. Habakran sikilat patai kubor uba refreshal Shabong ulaong ba hadu menta umpat la ban ai jingken ke batikna katnu ki badon bat katnu ki bam don ya ki trading license. Jingwan jungi menta sing layo nak direction nak ya. Ayo tulki ba kendon ki seng balang ki bonon check ya ga trading license ni tanja seyong nong song. Dan kalau teli kita di kan ki bam shimla dan ki kot kisan lani ki bam shimla pen temai kita ki kot. Tu kat menta dengan pada yo report amar bun ki bay lagi jong ke area. Nak saya kat tu ingin ai hadian ke report kan no ki baton kan no ki bam renew kan no ki bam donation kan no ki bala renew man saya ai hadian tu. Hakini gini ki than ki ba pila sedang ban kendra menta sini tu kan adu nai sedang ba adu penkot. Jing sang jing mut jing iyo information bakin lek na nong song baden sinyong kat ba i ban pat ki bang information bakin ni seng balang ki sang sana pulo tena pulo kam de ga jurisdiction bangi pek ngi ya man trading lesson ban ai jadi sedang tang nadem sinyong ki penkot na ha tang sidang hadem sinyong ki ong tin sa continue ni kin sa ajing pip ne pemda ketika jongki hi Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya